Sien ka por ngan ïa ap ïa phi. Wat lada. Hello, paralok, paralok. Nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga. Welcome to my channel. Hooid, haduh ki longkmie, ki longkpa, ki khyllung khynnah, ki haprit, ki hynmen, ki para pyrsa jong nga. Naduh ki khynnah barit, ki paralok jong nga. Hooid, nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka channel jong nga. Te hooid, nga ka ong kawei ïa phi, wat ju klet ban share, like and subscribe, ka long kum ka jingkyrshan ïa nga mo. Te hooid. Te shano phi wan naduh mynne? Phi wan shano phi baroh khoit? Nga kwah ba ngan leh reaction lang bad phi sha. Te hooid, shuwa ba ngan leh poi sha kata mo, ba ngan leh reaction, te hooid nga kwah ban ong ïa phi sha kawei ba next time, next video, ym dei next time, next video mo. Te hooid nga kwah ba ngan ïohi ban phi sha hi phin ïa ong ba ngan leh reaction da kano ka jingrwai, dei ba phi sha mo. Sa ïa comment shapoh, phin kwah leh reaction da kano, ngin ïa leh ryngkat ryngkat bad phi sha hi. Te ïa ong ma phi sha kwah leh reaction da, tang ba wat ju thok pat comments beit thar thar mo. Ba phi sha kwah leh reaction da ka next video. Te chalo, mynta nga la wan ne ngam chah shuh re, nga wan beit. Bad phi tip ne em, da ngam ïoh leh reaction nang ngam suk ka mynsiem namar nga shu scroll kai ki phone ne re. Da nga wan jingbylla nga shu scroll kai, te ym don jingmyntoi re em. Te da nga shna video, te nga ïa jong nga comment, phi sha phi sngewtynnat nang, phi sngewtynnat ban peit ïa ka, phi sha ïa ka channel jong nga, te hooid nga pdiang sngewbha ïa phi sha baroh sha ka channel jong nga, te hooid. Chalo mynta ngin leh reaction na kawei ka jingrwai. Ba rwai da u Bah Wanjop Sohkhlet bad iwei i Khmih Lynti Khongnoh. Hooid, ka jingrwai, ka kyrteng jingrwai ka dei Jingïohbih. Hooid, ngan sa buh description ka link, te sngewbha sa ban ïa leh ïa check mo. Te hooid, sim la rwai kine Wanjop te la dei beit kiba bang na kiba bang lut tam beit hi. Ki wal te kiba bit na kiba bit shisha. Katba mih dei beit ki nongwar. Shisha dei beit ki nongwar te. Shaei kine ki nong, te ong kiba sah hangne Shillong, shaei ki jah lut baroh? Katba mih te ki hit beit ki nongwar baroh. Hooid, beit ine iwei i nongrwai, Khmih Lynti, ngam pat ju sngew jingrwai. Ka dei mynta trai first time jong kane ne ka jingrwai, ka Jingïohbih ka kyrteng jingrwai. Te hooid, chalo, nga kwah ban check ryngkat ryngkat bad phi sha. Bad hooid, wat ju klet next video mo. Phi kwah ban leh reaction kaei ka jingrwai, te hooid sa comments, te hooid ngan leh reaction, ngam thok, ngan ym jah shuh tad mynta. Te hooid, chalo, khlem da pynslem ka por, te ngin ïa peit lang noh ïa ka reaction jong nga. Te hooid, wat ju klet ban leh check kane ka link, ngan sa buh description. Te hooid, ki haprit baroh ngan pdiang sngewbha. Hooid, hooid, shu tok. Ka don kawei khana. Hooid, ba nga don wei i khynnah barit. Te por ba nga wai bylla, i wan thied jingthied, i kynduh ïa nga. Nga leit kot ïa kata khynnah sha. Te i ong ïa nga, phin dei rati ba don hapoh mobile? Nga ba nga shu smat ba kynka he. Ha mobile, nga ong, em dei re, ong, te la bakla. Dei te ba pynei ka kong ïa nga, ong, ngam dei re, te la bakla trai phi. Ïam ka dur kum jong phi beit, nga ong. He, kumno mynta? Te hadien pat nga isynei khynnah ba bai. La heh ni ki chuh chuh te nga ong, oh, dei mano ba pynei phi, hynmen, ong, phi la shit peit peit, ong, shit peit peit best ah. Te nga ong khublei shibun. Te hooid nga sngewtynnat ba ki khynnah ruh ki sngewtynnat ban peit ïa ka video jong nga. Te hooid baroh baroh ki shu ong hi kumta, te nga sngewtynnat baroh ki ruh ba ki kyrshan ïa nga ba ki ju peit video jong nga. Te wat ju klet pat ban share sha ki paralok jong phi thar thar. Bad hooid nga ruh ngam jah shuh. Te chalo ngin ïa peit lang noh ka reaction mynta. Chalo. Oh, hooid, nga klet ban ong kawei, kane ka jingrwai ka la pyllait ha ka channel jong i Bah Amos Studio. Te chalo ngin check mo, ngin leh reaction noh mynta lang bad phi sha. One, two, three. Amos Studio. Te chalo ngin peit. Jingïohbih ha nga phi ïai sngewsih ïa jingmut jingpyrkhat jong nga phi kren. Nga ïai ap lano por kan batai ïa nga phi rah shari ki jingphohsniew rngai. Wat lada slem ka por ngan ïa ïap ïa phi, kumba nga la shaniah phim jah lynti. Kular ba phi la khlei ngeit phin ïai bat, ynda la biang ka por ngin don ryngkat. Nga la sngew ha lade dei tang ma. Nga la ong sim ba rwai Wanjop te, uff, ka sur. Nga la sngew la slem kane ka jingrwai mo, ki la pyllait ha ka short video mo, ki reels ne im te, te hooid nga la ïap. Ka jingrwai kyrteng jingïohi kumba u rwai Wanjop, nga la ïap hi, nga la ïap ïa phi. Te chalo ngin ïap, nga ruh nga ïap ïa phi. Ïa phi seh ba nga ïoh leh reaction lang kane ka jingrwai, nga ïap ïa ki jong ki Bah Wanjop ba kin release ka jingrwai ba ngan ïoh leh ong nga ïap ïa phi Bah Wanjop ban phin release ka jingrwai ban ïoh leh reaction. Te chalo. Ki peit biang. Ban khlem ma phi ba ïeit nga long thylliej. Ngan ïa ïam ïeit ïa phi da la ïa shuti. Ngan ïa lam kai pyngngad kylleng ka ri Khasi. Kum ki sim ba hen ha kylleng suiñ bneng. Ma ki ruh ki donkam ka jaka dem. Bad nga ruh ka duba. Dei ine nongrwai kynthei te khmih lynti. Oh, ka sur ka bang palat. Oh, bit shisha. Ngam pat ju ïohi ine kong shisha. Te, chalo ngin peit biang, sngap ka sur jong i. Chalo. Nga la shem ba ha phi nga ïoh mad ïa ka jingtngen. Nga sngewthuh phi don shisha ka bor. Ym ka spah ne ka ksiar ba la ujor. Ha jingphohsniew ba ïeit jong nga phi wan pang. Ynda kyndit pleng nga don wei briew. Lano ba ka. Lyrics te wat lehkai, ak bang te long. Nang ban batai shuh re. Ani ka bang palat ka lyrics te. Te sa leit ban sngap phi seh baroh mo. Sa leit ban click ka link ka don na description. Ani. Por ka nai lang bad phi ban don. Ha jingphohsniew ba ïeit jong nga phi wan pang. Ynda kyndit pleng nga don wei briew. Lano ba ka por ka nai lang bad phi ban don ryngkat. Wat la da slem ka por ngan ïa ïap ïa phi. Kumba nga la shaniah phim jia lynti. Kular ba phi la khlei ngeit phin ïai bat. Ynda la biang ka por ngin don ryngkat. Nga la sngew ha lade dei tang ma phi. Ban khlem ma phi ba ïeit nga long thylliej. Ngan ïa ïam ïeit ïa phi da la ïa shuti. Ngan ïa lam kai pyngngad kylleng ka ri Khasi. Jingpynshoi kin bun hapdeng jong ngi. Ngan ym long kum u khlaw ïa ka sngi. Kumba ngi mut da jingïeit ngin pynshisha. Trai kane video baroh la shoot beit shawar trai. Beit tang ka ïing, tang ki dieng kwai shuh ruh nga jingtynnat sha ka ïing shawar. Lane sha, nga leit sha, te sha Bhoi ruh ka ïing itynnat tynnat, ka ïing barit barit, ba itynnat kumne. Te itynnat sha ka ïing barit barit. Phi sa i comment phi sa itynnat ne em. Ma i sa itynnat. Nga jingkwah leit sah sha ka ba long. Em sah ki ïing siej mo ki kdait kumne. Kdait. Dieng kwai. Mano ba la kiew dieng kwai. Nga te kam lait ïa ra trai man. Te kine ki dei shawar kane ka video. Tynnat. Dei mynta trai. Te ngam da ma por ïur. Te ngam peit biang. Haduh ba kular ngin bat shirta. Wat la da slem ka por ngan ïa ïap ïa phi. Kumba nga la shaniah phim jia lynti. Kular ba phi la khlei ngeit phin ïai bat. Ynda la biang ka por ngin don ryngkat. Nga la sngew ha lade dei tang ma phi. Ban khlem ma phi ba ïeit nga long thylliej. Ngan ïa ïam ïeit ïa phi da la ïoh shuti. Ngan ïa lam kai pyngngad kylleng ka ri Khasi. Nga la ong ym, ka jingrwai ka dei kaba bang la kiba bang tam. Jalon nga rwai nga na, shu sngap shu tok, ngam nang re, shu sngap tok mo. Tok, sngap ya. To. Sien ka por ngan ïa ap ïa phi. Wat lada. Shano i rwai ki ka mynta i rwai shano. Wat lada slem ka por ngan ïa ap ïa phi te chalo. Ngan ïa ap ïa phi kin. Ngan ïa ap ïa phi next video ba phin ïa comments ba ngan leh reaction. Ngan ïa ap ïa phi te ho. Ki jingrwai te sma rwai ba wan jop te la tip em. Oi tu no rwai te kynthei te khmih lynti. Te i bit shisha. Ngam pat ju i mano mano. Sa i comment sa phi la i teng ne me i kawei kawei ka channel mo. Ïoh te rwai teng ha i teng ngam pat ju i te ho. Nga dang i mynsiem mynkong mynta oh i rwai te i bit shisha to. Tip top, tip top, i bit shisha. Dei bang kan kai dei i bit shisha to. Te ho. Te ngam te ho. Shu nang kren shu wan jingrwai kaba bang. Kaba bang eh sma rwai ba wan jop te bang eh. Kaba bang eh shisha. Te hooid ngi khmih lynti ba next time mo. Ba ngin ïoh leh reaction biang ki jingrwai ba wan jop. Te hooid. Mynta ngi la poi sha kane kaba kut. Te ngin sa ïakynduh ruh sha next time, next video. Te hooid. Ngan ym bun ktien shuh namar phi sha phi sngewtynnat ban peit beit ba lyngkot. Te ba hooid ngan pynjrong than ka video ruh phi sha phim sngewtynnat than hi. Phim sngewtynnat hi. Te hooid. Te chalo. Ngin sa ïakynduh pat next video mo. Te hooid sa comment phi sha te ka por mynta nga la miet. Te hooid ngan kano baje. La 8:31. Te phi ei ne mi ei da et. Oh, te to khmpong pat. 8:31. Te la phra shiteng la miet ei. Te hooid. Sa ïathuh suk, sa ïakynduh no next time, next video. Te hooid U Blei un don ryngkat bad phi sha. Te sa ïa nang ïa don ha ka met ba koit ba khiah. Ba koit ba khiah, U Blei un nang kyrkhu ïa phi sha. Ïa ka longïing longsem jong phi sha. Ba phin biang kamai kajih. Mo. Te sa ïakynduh next video. Te chalo ngin pynkut noh tang katne. Te chalo.